Katno dang en na jong ka mei. Mynsiem ka kwah ban thot la ka lok. Ynda la joh ruh la ka lok. Sngew kumbu en ha patok. Haduh katno shatei kynjri. Ban syrei ha bylla mistri. Jyllap 8 baje haduh 5 shiteng. Ban syrei ha pyneh jubor ki reng. 6 baje jan miet. La sdang sa ka chet ja. 7 baje la sdang phone syrwa. U phan bad Nutrela. 8 baje la sdang bam ja. 9 baje la ïa ruma. Wajram palat ka bylla. Khublei shibun paralok ong nga. Da tama bu subscribe ïa u vlog 148. Hehe, khublei shibun.